Kublai shubon ipi barok ke parlok ke bijupen ye kene ke channel na kapor shakapor. Ki bedang thamai kene ke channel sungo banda subscribe no kenang ba video ke jempentem ki bede bat ki kam ki balai hapoh ki district beper ki bedan hapoh jong ka Meghalaya. Teha kene ke video ngidan ban won ra IP ya kene ke way ke advertisement. Hakaba ka Rynjah Institute of Information Technology lane ka RIIT. Ka khot sya kene ka admission na banta kini ki short term computer courses lane ka long term computer courses te phin sa yo ru ya ka placement assistant lada pi pendam ya kini ki training ba pher na ka bai dei bat ka computer te ki bukwa ban apply so ba ban dapat ya kini ka video na du pas dang du ban tukut nang ba pintep kumno ka rukwam ban apply ka Rynjah Institute of Information Technology RIIT ka khwat admission na ka banta ki candidate ki bukwa ban lek phule sha ka computer courses te mentangin page no ka bai dei bat kini ki courses ka wei den kwei na ka banta ka short term computer courses ki dan hadu pra li ka ban kong ka dei MS Office bat internet ka dei arbanai kajing siu kalong arajar shispa kabaar kadai DEO lai panai kajing siu kadai arajar kandai spa kabalai kadai accounting with tally arbanai arajar shispa web designing arbanai arajar shispa computer hardware arbanai sawajar Android studio lai panai sanhajar artificial intelligence lai panai sanhajar but mobile repairing arbanai along shipohajar na ka banta ka long term courses ka ban kong kadai DCA ndru banai ka long praspa shibanai ka shibanai pihapan siu na ka banta ka ne ka course DCA ka baar kadai PG DCA shisnam ha ka shibanai pihapan siu shihijar arspa ADCA prabanai praspa ka shibanai pihapan siu APGDCA kalong shisnam Jijar arspa ak shibanai pihapan siu ADHNT kalong shisnam ka course Jijar arspa ak shibanai pihapan siu tehadin bapila pendam ya kini ki courses ki airu angne ya ka placement assistant nang ta shisho pila aru ban apply ya ka scholarship dekar kuaman apply ke di online at riitein.com. The last date ban apply kadai 16 Jun arajar ar pendrew. Teki jingti bakamnya pila ban kontak honeu number kendai line drew arsan san arnon iwe nan. Telada pidon kijing keli pila ban comment apa comment section jong kaneka video. Kublai shibon.